shnong Yang medin kita bejing syai Sau dong kashnong kasyai Kinong rep endah kiwan pai Darong siar kashnong kapong Kina kim ne ban show Kimare sau dong kashnong Hapreng kalau ba Nong shong shnong kim ju kinja Pirwai kisiao klan jingnya Nang me ting ki ju yai tbe Haki me ki ba kinja Jing kmen ki wan ra Ya ki kumen ba ki kinna La ong ba hakata ka shnong la don ka we ka long yin ka baduk bat kirdu bha om kum ki we ki long yin hakata ka shnong kidang kham yo kham kot henre la ong bakata ka we ka long yin tang itendong syarak ban tebe jik shairu kim don namar hakata ka yin don tang ka kemi bat ki khun lai ngut ukpa jong kita ki khun lai ngut Kim tip syae ulalek Namar labun kisnem Umwan syu shalayim Kumta kekemi Maroi keteresitom Ban pendap ban penbiang Halayim halasem Katba kadang la Henry kalong pat kabos nosi Namar bakata kekemi Kamla syu ban ki Namar kadon ni kecimpang Yap siliang Kumta la artayo Kikun Kishong hajindung Bat kikun Kibam Kat bayo Kat ba kata kahinmen Kabahe Kayo Habaka let up kunlung Haying kibriu Nadu baka kemi Kamla syu ban ki Ban syong Namar baka don Ya kajingpang Bat kalaban ya kakemi Hadu baka mla syu ban ki ru Kumta Ban ki ban syong Namar kamla syu Katuit dang daki umat Habaka pej Ya ki khun jongka Ki badang rit Bat ka tingkai Ka khun ka baningkong Ka haban lej bila Ringkat ki umat Ki baju jauh naka Man la kasi Ka haban pendap penbiang Ya ka ying